Ka jingte ye ka ying dorbar thau ai mathamai ka jela hamau diang kalapan artatin la kalong shngain em nadu bagatanum kala klem no haka step jong ka sengi ublei nalor ka jing klem jong ka tega tanum kane ka ying dorbar ka bate ka jinglut ka belamang chispa sapui klur kala pauru menta kidak ka jing orpai ki kenro hato kane ka jing orpai jong ki kenro kade na kadau ka jing klem ka tanum ne kade ka jing teritorti ka sorkar kade banshim kiano umardor ban pej yakini ki jing orpai ki kenro khanang bakan umbu jing mapat adin habut.